Voice of the People's Party haga jingelang jaga State Executive Committee kabala penlong haga singi palai kalai pau tarik mentau benai kala syam ya karai bakandit turpat ba no asya Secretariat haga handreu tarik mentau benai halor ki jingkuman jaga Sorkar jela ya ki shipau teli ki mat jingdawa jaga seng. Habakran shikila pathai khubor haga singi thok ding u President ka VPP uba Arden Miller basayumat ulaang baka seng kumba kala kulari ki paidbah bakan salet kier saudong ya ke Secretariat ban pen i syaka Sorkar bakat no upaidbah ula bitar ya ke jingle dan bor jangka Sorkar. Kat tu kat ni teli ki jingdawa ki bau President ka VPP ula penpau ka long halor daw lendong lumpong deng baka Sorkar ka deban ai da ke jing thok ka basyai bala pensang ya serta. Nangta ke jing baki pat lapangap ki mat ke jing wan rung tu ki menderi ke jing penjulor ya ka mariang di ke company kok bat cement plan ki bom ai jing mentoy ya ki paidbah ke jela. Kajing penlong jubor di ke public hearing ke Shri Simen bat kajing liat dan bor ke Sorkar Lyngba ki pulit ya ki nongsynshar papersha public hearing bat ki wei bat ki man. Uba Arden ulaang bagani kajing ya litur paidbah asya Secretariat kadai ka bajai bat ka ba om dan jing temu ban penmi huri hura bat kinturu ya ki paidbah ki baya shembenta bakim dai ban penmi kinu ki jingkulmar bat nakaliang ka sengru kan sebo ya ki volunteer ban pet bagani kajing lit kiar saudong ya ke Secretariat kan long ka basuk basan bat yat bet yat renti. Te nagaliang kajing ikum ka party ni kong ni ai khlieh ki perlu ki lap sai khubor ki bala one shakani ka press briefing ka ba ka party ka pyntip ban yathu yapi manai ka khubor hakini ka bor ka pamenta ya ka rai ka ba ka party ka rai nin gisni kala don ka State Executive Committee jon ka party but hagani ka State Executive Committee jon ka party election ya ka rai bagata ka rai kalong bangin tur se Secretariat kumbangila de panpana kumbangila de pan penshai ki paidbah ba anaga de pan nek pan penshai keleng ya kini ki shipotli ki mat ki bangi ngila bo bat ki bangi panpana paidbah ngin salet ban ke tawyer bat ban ke saudong ya Secretariat ban pedi ya kata ka jing persya ka jing ya ka jing long mutlop bat kuman jaga Sorkar hagudi bat kini kimat ki bakta ya ki paidbah nongsynshar bakta ya ki samla ki jing hakawat kam wat jam ki bakta ya ki nohikai bat ki bakta ya kamariang bat kum ta ter te party hadin ba kala up ya kapor kababiang hakaba ngikwa ki exams ki jing ki khna kin ya shwa bat menta kapor kala de ni bangin penbana khnang bangila ban pendep ya ke bangila de ban kular shaki paidbah nongsynshar bat ngikwa ru ban penshaling ba kani ka khubor ka bamta baga jitmu jo ka party bangin leit ban ketawyer ban toru semin Secretariat kamdi bangin leit ban thau jingklumar ringin leit ban pelong ya kata ke jinyai ke jing ketawyer ya ke Secretariat dagalinti ke bajai bat kani kanum dei kata ke jing leit ban penmi jingklumar kemagalong nani kani kamdi bangin leit ban nyom da kabor ya ke main Secretariat tendrai ngilet ban penpau ya kata ka jing snow mo kaba upaidbah obobon balang snow ulinga pisa udom pitar halo kini kimat kiba ka party kelekren ban shupen kan mau ni kini kilong kita kimat kiba ka party kelekren kabaningkong hot kade ba ka project lumpong deng akaba ka Sorkar kala jubab kumtu tunengi na kaliang ka jing ikwa baga Sorkar kan ai ka jingtip ka basyai white paper hagubdi bat kani ka lumpong ding project namar ka ike baro kamlong ka basyai lani kamlong transparent nalo baga Sorkar kala ai jingtip yikitu ki samla ki baiki bakala wing bakanum kta itu lumpong ding ringi kwa ya ka project hi baro koi
ka di banai ka jing pyntip ka bashai kabar ka mo ka jing khot ha ka jing pelong ya ki exam thungkam apo DSC but MPSC but dangshen nagale ka party ke la tho ka shithi show chief secretary hai ka bdei but ki jing pamya be but ki jing le to ha ka DSA examination how was gentles ha ka ba ka party ka la yo gi sakhi ki babiang ba ki don ki katu ka ni ki ba apply kam ki ba klem tho ya ke exams ki ba shi jubab tang katu ka ni tli reki ka yo ban yele ya ka personal ki ba kum kini ki de ki ba ngi ni kwa ban pendu jai but ya gani ke jing tho ngi la tho sha ka Sorkar Lyngba chief secretary ba ki de ban pendu ya kani ka interview kam jong ka DSC was Gentle district Rajashan ini di tang ita i pit na ki jing kenrei jingjlei jangki kam thok kam shukor ha ka thung kam thung jam te kabalai kabangila kren kolom kumnu ban buram nang kino hikai ba kinum pha lani I duty ki ka kam census lani election ba menta dang shen ki bon kino hikai ki ba ot ki ba yam ki ba ong ya kata ka jinge namar ha ka jukopor ki haban perkre ya kata ka MTET examination ka jukki bar ki jukopor ki haban late ya kani ka election duty ki haban SIR duty ki haban yo igni duty ki ba prepare te nang ta ka basaw ka de ka jing sange ban thung kam ye ki bla shong thai ka basan ka di kum du ban penne ye ka khndo ka shap ka jong pai ba ki khndo ra ki khndo shnong ki khndo hima mo namangi ba ka don ki jing lilam ka ba khrau te kum ba kalong hi ka Sorkar ka dei ka wei ka bai don banta ha ban klon ni ki jaka pai ba te ka ba riew ka di ka jing khang ye ka jing wan rum to jing mender shagani ga jaka ka jungi bania rai gi nong shnong hagi jaka khapot kombo ngong po mausikal kombo ngong po lapangat apa kiwi gi nong shnong ki wan ban kuntur na go po po ka banyo ko long ka jing pensange madori kini ki co plan ba ki cement plan but kai gi susi ko long habangi gi na ekran ni pen ban ya kini ki jing labor ki jing ya chmat juga Sorkar ka ba peni ba ka Sorkar kam pateu gi ni ki jing pensau ki jing but ka susi ko long ya kata ka public hearing ke baki penbet menta ka sinam ta kata ka Shri Semen Lyngba kila patai khubor ngi ke jingkren ka jong deputy chief minister ba panpau ba kibon ki ba ya sha ya ne ban ya ki ba persha kumnu ka Sorkar kan yo jingtip shwa ya ka sngi jong ka public hearing ba kibon ki ba kershan bani ki ba persha te nang tangi suthu bat ke jinglong jingman ba kani ka dei lupa ka jingpen kre jo Sorkar kadai kamdai kata ka impartial public hearing nrei kladi lupa ka partial public hearing lani ka fixed public hearing ka bang Sorkar kala penbet ki brio bat ki jingja ki jingti ki surok ki jing penunkam ya kita ki tiarman sawi di pada no kadai ban pentrim lupa ban penting ki pada ba kinam lech kata ka jaka e badai kata lesi ka bakhangla ya ki ba ko ban persha bakin pois kata ka jaka kini kedai ka ngi balai ngi kran nama ngi ka jing sta juga kemarin but ngi kita ki cement plan kim pen mentoi yang ngi kum ka jelab ya kinong shong nang ta kum ban toket dan ban jurip ban wat ban detect ma ya kini ki noi ki bawandrung shakane ka jela ka jing ka Assam ka West Bengal kini kita ya Lyngba ka Sorkar ki ban detect ban deport ya kita ki brio ki bamdei ki nong song trasong jogari India te shinu gi ni gin ngim i ba ka Sorkar ka jing naduh ka por ba ya ki po Manipur ka jing pet jing ki brio po Manipur sini ka Sorkar kam do ko bo yang ban tip ka nu ki wan ri tengen nang ni ban lat na kata ka jing sa naduh ka jing ki sa Bangladesh ka Sorkar kam don ka nu ka record te namar kata ka daw ngi dawa ba Sorkar ka di ban sedang ya ka exercise ban detect ban deport ya kini ki
foreigner ki balong ki nongwei ki bamde ki nong shong shong jokari India nanta ka party ru ka bu akhmat ya gani ke jingdawa ba ka Sorkar ka de ban plenty ki riew ki ba im na ka shop mauria na ka t-shirt ki ba blasi ki ba kershani ki yega sen da ki photli ki snam bani ba ki riew ki ba tre ki ni ki kam da ka takor kom tre kam ka ba ki jutrei baro shata kala kershan yega sen kala ajak po yaki bat kini ki par mau ngala banong ki ba ki riew jing ki tre ki kiti ka shempo ki snam ban I ba uta mau lut tendai ke I ba ka Sorkar kale ka ala pat ya kita ki machine dan ki brew ki behe ki hespa bakin mo trei gitu ki parma ki daga ki penun kam ya ki machine ki behe he bat kai ki bajam ta ni ya ka than penuswa ke ki baja ni ka them ri bhoi ke ki baja tin mar ka ta daw ni suthu ba ka Sorkar hi kum bagalong kam dei ba ka dan ke ji prakhat ya mariang rei ka dei be kumno pan taulenti ki bri ki behe ki badan bor ki badan spa bat kin lutil emen pet ya kami mariang gaji bat ki khangla pat igini ki bri ki be imja nagani ka kama ni ko ab ka Sorkar ka de ban taulenti ki ka de ban plenty ki ni ki bri ki berit bat kawi ru kamat ka shipau kalong ba kani ka Sorkar kala kular ya ki paidbah ha ki de bu doyong ni tip ba ki ba bon ba ki long yong nok sem ki be im na u doyong ki par doyong ki try par doyong ki nong tray doyong ki nong khai doyong ki nong tray ha ki par bat nadu ba kawan ka jingkhang kini ki brew ki berit ki lakta tege ki bangi ko ban dawa ka ka por ba ka Sorkar ka dei ban alat ya kini ki brew ki berit bakin tray ki kam doyong hot daga baburu ya kita ki kendon nakanta ndo ba kata ka jingti ka jungki kamtam gini ki nongti doyong ki barit mo ki try ki nong khai doyong ki barit hangir mi ba ka Sorkar ka benyi ki barit kat ba ka plenty be tagi kini ki bahe mo ki large scale mining ni ko ban pen snow ya kini ki nong trade doyong ki barit ki imjana kani ki try doyong ki ba ka jaka ju ki kalong tang khandiat te kata kadi ka bangi ni ko ban pen pau Lyngba kani ka jing ka sngi ka bangi ni mi ban pen pau ya kata ka jing snow pitar ka jing ya ka Sorkar ka jing bam snow hun ka jing ya ka Sorkar ba ka Sorkar kan hapan pet ya kani ka jimi kum ka jing maham ya ka jing pen khlieh bangin pen jur ya ka jing ni hi pa ba nang ni shpa ara ka Sorkar kam yo I ba kata ka jing tur ka jing le ketawer ka jing ka Secretariat kadai kata ka jing pen I ya kata ka jing bitar ka jing ko paidbah but Lyngba ka ni ka khubor ni kwaru ban kentu ya chief minister ba dia ka Sorkar baki dei bandon ha shlo bakini I bakim dei ban pet banwan for Secretariat ngingin nomlet ban rung se Secretariat Indrei ni mi ban ketewer ban peni ya kata ka jing snow go jong paidbah bat ya kata ka jing bitar ka bu paidbah udon bat hapiju ka por ni kwaru ban kentu ya ki paidbah nong shong ki khon samla ki long kame ki riew paidbah ki mamat ya ka jing sha le ben ha ka ni ka Sorkar bakin mi shakmat ban ai ka jing kershan ka ba klan yangi kum ka party ka shimi ka ni ka senjam bangin dei ban tur se Secretariat ban pau ya ka jing pitar ka jing ya ka jing le jong ka Sorkar bara ka ju ka por ni ko ban biang se hisin bakani ka jing itur ju ka de jing de tur da linti ka jai ngirum sha ya no ki ba ya don banta ha ka ni ka jing ya tur paidbah bakin thau le ne ban penmi iginu ki jing kumar ila maham lupa ba ngirum sha ki volunteers jong ka party ni la pen khlieh ban pen tikna baganam don ka jingle klemakor yenu ka jingle bor yenu da kita ke beshimata la da don gi bakum kita la party ni la maham pa bangen nom don ka jinge thi bat la da ngi lam ngin hab ban le da ka batik e bat ni maham rupa yo don kinu ya
district administration, SP, but tnad, ke bagi ban le. Kalau buat katahi kalau syai baka jingkwa je Sorkar kalau baka ni ke public hearing, ke ban ïadei, baka jimi na kata ke public hearing ke ban long bo paidbah, bo kersha. Ini bapi. Kini kilong ki ki baka parti ke kwa ban pensong ki paidbah, Lyngba jong pi ki lat patai khubor ki pelawan hagan kapor, bat ngira kerpat ki paidbah bagian benu ya kapor ke jengki naman ngile kat ni ke jing syak leben kat syabapai ni ke jingyam riew ini ki sini la kalong ki riew ki ba trei ki kam la jong la kalong ye ki riew ki ba ye ki nongrep ki jungi la kalong ye ki nong trei pa mau ki nong ti mau ti syap la kalong ye ki be im na doyong bat kum ta ter ngil ba kadi ka Sorkar kam penlek jimut ya ka jinge jung murid boria kalau shiplek jimut tang nang ta kita ki ba don khubor ki balapan penjot ki kemarin ki balapan pensniu kemarin ki balapan le ki kam don bor ki joki te ke parti komba kala kula ba komba kala keren ka shimi ka sinjam ba hakan riew tarik kan don ka jing mi paidbah bangin di bantur ba ban care to ya ka Secretariat kan ni kanong ka karai ka baga parti ka shim haka state executive committee ka bangi lalong menen kesin Kapor kan tu beje ba. Ya kapor ngin sa pyntip tambakan dei hakan kesin ni sapet kapor ka babiang